Ngai khoble pi baro ki ba pet yagi ka video sashi sin pat ngap ting sngop hai pi shagari ka channel. Hakari ka por ka mamenta ko anya sambat pi ya ka jing slok ka Lincoln na ka shiti ki dong Jacob ka lanong ka Lincoln ka khot ka Lincoln. Kani ka benta juga ktin ka dong blay ka ong yagi ki kintin. U Jacob u shakri u blay baru Jesus Christ u utrai shakita ki khat arjaj ki baha kata kajing penwerno upha kuble kabaning ko e kabangi ni shem na kari kajing pule kalong ba u Jacob u bala tho igri jiti u tho sha ki bangen kabaar pat kalong ba ulaya thu ai shapang kita ki bangen sha ki ba u tho ba kita ki bangen ki long ha kata kajing penwer kajing kli menta kalong kai kajing mot jong kani ki kentin jing penwer laringi pet bahaya gari kadokhat ni shem ba yagi kentin jing penwer la penia sno lang bat kani ke kentin ke baong khat arjat namar bagari ke kentin ke don jing dei bat kita ki khat arjat ka bamot ke jat rim Israel hang ni hi kani ka kentin jing penwer kamot baro kita ki khun Israel ki bala sapriang keleng saudong jong kani ka puthai shabar nalaga jong kari dekini ki jingtip ke bengilayo ban sot nagari ki jing pule ngakwa menta banwan ra shapi ya artli ki jing puson kabanlong ke jing mentoy yapi kabaning kong e kalong bangim de ban sneulingo lani ban sneu kindit habakum ki bangen ni don ha kata ka jing penwer namar badai namar ka jinget higen bangi don ha kata ka jing penwer balai pat bangin sneulingo kamdai namar kanu ka kam paman kamdai namar kanu ka pop haka jingim jongi Henry day namar bapila yang haka jinget padai namar kata daw ken papipidon haka jing penwer ki banget haki kam ki apostle namar kata ka jing yang scam ka jongi haka kata ka jinget ho Jesus Christ la penwer yaki keleng saudong ka perthai pat kumta hiru kalong ken ka jingim jong ki bangin baro ni don ha kata ka jing penwer namar kata ka jinget ka jongi balai pat ken bangin snow kendit nani bangin snow lingo namar kata ka jinget ka jongi ki bahayeng basem jongi kin isi bat ken kentan yangi ki parlok para jor jongi kin isi bat ken kentan yangi ka shnong ka thao kin isi bat ken kentan yangi halaka jong kari padapdeng lagi jat riru ninong ki bala kentan bat ki bala isi no om tang kata wat haka perthai hiru ninong ki bala isi bat bala kentan no kam day yang i bangin sneulingo laring sneulingo bat sneu kendit balai ken bangi long kita ki brio ki ba hakata ka jing penwer namar ka jinget jong ini diben ken mawi ki kentin ku jong jisu how abau ong bahaswa bagi lasyun yanga bagi pi ki banget lasyun chua yau Jesus Christ ngim de ben kletru makata ka jing yalok ka jongi badu blai namar kata ka jinget ka perthai ka kalalong ka nong syun ka jongi bat ka perthai ka yale man krino ya kata ka jinget ka jongi ngim de ben kletru bagani ka perthai kam dei ka ri ka jongi parladangi ngi im de ka jinget ka perthai ka nyale persya yanga pada pi what sneulingo lada ka perthai ka shunya pi pat pidon ha kata ka jing penwer namar ka jinget ka jong pi namar ka tahi kalong ka jingai lenti jong ki banget ka baar kum ki banget ngidon ha kata ka jing penwer hakeleng saudong kari jong ka di ka perthai Henry kari shong ne jongi kalong ka Jerusalem ka patumai ka babadu blai ukpa jongi ngidon ha kadi ka perthai Henry ngi melong jong kadi ka perthai pi compare katno kata ka jing itanat ka jing roy ba ka jing sok ba ukhun Israel uba shisha ula ban yo habau don shabar kari jong Henry ka donu jong ka ko dik mau nyolai phai shala ka jong kari kum ta ngilong kum ki bengen compare katno kata ka jing roy ka jing sok
kajing skobha kaspa bat kaburom bangila banyo agari kaperthai Henry kita ki baro kimla ken ban bat yangi bat ban penlong ia gani perthai kajaka shongne kajongi kari haka banginyo shongne Henry kadokno jongi ke kwa dik banginyo lai phai shala ko jong kari baru khapa jongi babnen kabalai kabanga kwa banwan ra shapi kalong bakajingen kamdai ka bor jadu kaban wengno yeki jinge bakajile baro bat banwan rapat ya kata kajingem kaba klem jinge bat klem jingale em kamlong kumta Henry kajingen ka higai bat penla yangi kumno ban im bat ban yai lingba shibun kita ki jinge bat ki jingale ki ba hakani ka perthai khnang bengin yo long ki ba job bat ban yo rung sha kata ka hima pam jukot jomble kita ki lai teli ki jing puson ka banga kwa banya sam lem bat phi he por bat nganget bagani ki jing puson kan kerhu pi kan yarap pi bakin bapin bedeng ban ya kata lenti kum kita ki ba hakata ka jing penwer namar kata ke jine ke jompi tak andangin sempat aku video ublai unker pi amen